Bangiwan hang ni mansuan yatem ringiwan hang ni mangi ijya pi bangiwan kanang ni ru dainam ta jong pi ngange ublay lelay ukam it haduk kata-kata ya ka GM ka jong pi barlo pa yangi lo pen snow hangi ki katu kat ne banyawan ni ka jaka mau try ijya pi ngakarpari pi ki badan ki linti ki singkin wanam le ran wan snake mat ya snok tilang batni babi yo snow ya ka tin ka jong blay nganget kene ka janmet ninyo banduai kerpang nam ta jong pi ngate bon ki long ying long sem kidan halala ka jingya kendo don peng jong pi pi kendo aka jingpang jing shitom don peng jong pi pim don kata ka jingya sutu jingmut haki yeng ki sem ka don ka jingpat ka don ka jingpra ki don ki long ying laban don ki don ki men semboman ki bawan Pynkhraw ya ka GM jong pi bat ka ying ka jong pi Badona preng jongpi kibam pada tip ha ya kata ke julong Kristen ke shisha kene ka por nam ta jongpi ni yo banduai kerpang nam ta jongpi hadin kene ka Jingkren kum tang kerpari pi ban yasha ban ni bangin yo ban sakri ya pi ha ke jingduai wanam snow nong way ni ki parakasi ni bon ni long ki Kristen yo dan peng jong pi ki malong Kristen ro ni pedang sobha ya pi ka ni ka por bangin yo ya thu ya pi ya ka kubor ka jing it ka jong blai ban ngong ya pi ngalamat yu utrai ka GM jonga yo bon na pi la kaya pi kum ki Kristen bat pi along Kristen melan pilai chiki Jingiaseng man kasngi ublai kum balong manga ringam klem snow to ya kata ka jingit ka jonglay ya klem snow to ya kata ka jingpenem ka jonglay tanda ka wake ka sngi banga snow utrai ukta ya nga banga yo ialade unong pop Pynkhraw banga snow to nga don kam ya unong pelat unong penem bani oi pinado kata ka sngi banga IT like a James utrai nga snow to udon na ka dono jonga banga snow to baga nogo por banga leche ka pertai nga long scam na marka bneng ka long ka jonga don em preng jompi haga ni ka por nga la shat kali ka ni ka jinkli wat na preng ki bangedro long ka no ngot na preng jompi la ka ni ka sngi pi klat na ka pertai pinongan po sabneng kiba kindiat om dai tang 10% kiba not ban rakti balai bakin snoto ya kata ka kubor jong ka jingpenem yor preng jong people leche ki yeng mane lagi kon hon balang kiba per yo pimpat yo snow sibang ka kubor jong ka jingpenem kaba pen scam me ka doro jompi ba utrai we japi kaba ngila yo snow ngangai wat ki kana Sunday school kita pai kata ka kana syapang ujona ngamde yang ni ban ya thu biang ya ka kana jongu namanga te pite ba rekum ban penken mau katukane subangan ya ban ngam ka ni ka kubor kai bo ble ukwa ban kren ya ni ka snong Marskuiñ ni kan mau ujona ure we ubreu u prophet ubai ka ministry jungu ka jingshakri jungu ka day ka hima Israel ka pat arliang ka way ki ong ka hima Israel ka baong ka Northern Kingdom bat ka way ki ka hima Judah ka blasun shar ka long ying jong David bat u Jonah u day ni long yinu beu ban lej Nineveh ban lej ban kahima ka baklan ba kitu kisni baru play ong juna ban lech katu kasnong ban ngitep ikan ka story bau jona uklan don kata ka mon ban lech katu kasnong ba bat ula shem ka tiket ban lech pat sawe kasnong ka bakikot ka Tarsus ban yi ya bang ikan mau katu ka story ka bau jona urang song katu ka leng kawan ka jingki palo kata ka jingki ka eryong ka jing aplong ka Pynkhraw kala jan pen yablot itu ki breu kata ka ling hata ka por kila pakot ya baro ki badana tu ka ling bat kila penok kata ka jingkalai kim tip show ka daw ayu ka ne kalong bada bagi penok itu ka jingkalai ka ngat ha ujona baru jona kata ka por ule ya to Bagane baro kadai nama ba upai na ublay kongo ya ublay
ban kum taw lo ong bala na pikwa ban im pikwa ban kaneka duriau kalong jai no bread no yang as duriau ban ngite kaneka je tu kana habala bread u jona as duriau ka doka ka ba he kalong nguj u ula don na po ka doka laimit bat laisngi ulenyar upisa henai ula kelak ka pamot balong yo blay ngakloi ban kala ngakloi ban le ye kamon ka jong blay baru blay la palit prino yo ne doka ha ka ringkau baru le baru la ialap ha ka snong ni nebe kata ka bangi tip ka story ka jong ujona ya kwa banong ye pi ka por kay ka daw kabau blay upa ya ujona ka snong kaktin ka jong blay ke tho na jona ka nang baning kong ka khat ka baar kong kumne to yeng to let shani nebe kata ka nong ba ka Pynkhraw bato perta percaya ka nama ka jingle boman jongki kelawan keu hakmat jonga niui bau blay Ukraine au jona ubade u prophet upa sakri hakanika hima Jud hakanika hima Israel wong to kile sakanika nongba Nineve kadeka nongba ka Pynkhraw kadeka capital ka headquarter joka hima Assyria ka hima ka klanba hagitu kisni barka ten jomblay ka daw ka blay upa yalu jona ban le ialap sakanika nongba naman ka tin jomblay ong ka jingle boman jongki ka kiwa do kmat ka jomblay gikan mau ya ka juk ka kintin ka blay Ukraine ka poru nowa wa ka jing snew juga ka snew plak ka pot plak barka kiwa do kmat ka jomblay baka daw blay upa iru jona sakanika nongba namar ka jingle boman jongki namar ka de ka hima ka Pynkhraw ka tin jomblay ka tu ka hima ka ka Pynkhraw du kata baka ba he adu kata ka tin ka jomblay ka simple adu laisngi ban ya kata ka nongba ka nongba ka Pynkhraw hadu kata ka ba he adu kata bat ka jinglong boman la pipet ka history ka ne ka hima ka ba snew hadu kata namara kitiki por ka hima ka klan bar baka leg ban job tama kajule dusman hadu kata kita itu kimrau kipen sitom wat ikisni kali ka snido kipet kipen jenjar kileben kidnor kata kini di breu kiba mane blay tau kimde di breu kiba shifting yo blay bem kini ki breu kiba sarong kini ki breu kiba paman kini ki breu kiba don ka jingisnai yakim rau kita leben kane ka nongba kane ka hima ka ba ngong pi baro ka ptai ki isi bat ka de ka we ka hima hakiti por baka long ka nongsun ka Pynkhraw yaki breu ki belong ki Israel ka daw ka tin jong blay ka to baun jona umon ban let shakane ka nongba Omday bu shifting mana marki dona ka bor kakten ka jong blay ke to ikan mau hapor ujona ulet sekane ka nongba uong ini kikinten on so poski on Pynkhraw ya kanong ba ni nebe ban ikan mau ko por baka snong nga baka yo snow ya ta kubor kala kelak kabamot kala shifting yo blay nga snow tenat akan nong kabalay kaktin ka jong blay ka to baba ki yo snow ya kata ka kubor bala lap do jona ka way ka respond ni kata ka kay ka bakitu mo ban le kata por kalong bakilang ngek yo blay amen kadai ka nong ba ka bam tip yo blay bayem
Kadai ka nong ba ka ba sakri blay tau kadai ka nong ba ka ba le boman na ya ba ka snow ni ka kuboru jona kila kila ka ba mod ba ka ba ning kong ka kile ka tin jom blay ka chia tho kong ba kila nge jo blay kalong ka ba ya ki way pat ki jag ben rew na lor ki kon Israel ban nge jo blay ubaim mar ki don la ki jong ki blay tau ba kum kene kan nong ba ban nget yo blay kalong ka ba hadu kata om dai ki nget ki blay tau re ki nget yo blay uba makasin ka baning kong ba ka ten jong blay ba ki la sha jingit ka ba pula kene ka snong ka sha jingit na uba crow hadu uba red ba ka ten jong blay ka to shu ba hadu ki jingri jing top jong ki kimrat ki sha jingit lang kalong ka ba pala ki mai bam ya ki jingri jongki ki penlong ka jing shajit war hadu kimrat kata ka jingkla ka ba mo jongki kalong ka ba crow hadu kata ka jinglong la kloy jongki ban nget yo blay kalong ka ba crow ban ngong ya pi ka ba pen paino yo blay na ka jimbitar ban ka jimbi sharik na ki hima dai be kilong la kloy ban kla ka ba mod ban nget ya ublay ubaim bangikan mau ublay wang ya Abraham habula ai ki jingkular ya u ka kiting ko jong blay ko Abraham ulang nget ya u balanyo ya u ka hok ban ngong ya pi ka jinglong la kloy jong ki nong nideve ban nget ya ublay baim ka talanyo ka hok kamap jong blay Bada ka New Testament ka jutang batamay. Hadem bo Chris ulawan. Utray, upol, ruong. Baday ban nged